Sngewbha like bad subscribe na kloi mynta ïa ki kiba pat dep ban subscribe bad kynmaw ban click to bell icon ban pynïaid barabor ïa ki new videos kiba la upload ngi. Khublei shibun. Hello. Hot ngi tu khun phi la u dang shu shim mynta alu muri. He? La ïa. Kumno mynta haba dang shu khleh mynta te nga la sanitize full u alu muri. Nga la ai sanitizer ro. La ïa. Ota spah wan shim biang mynta ngan ai da vaccine. Ngan sa ai vaccine hapoh alu muri. Ma. Ta, ta, ta. Doktor? Kumno phi die alu muri phi dei doktor em kumno? Kumno phi khleh alu muri kumno? Haba mynta ki briew kim treh dawai te mynta nga ai beit alu muri kumne test. Ïa kwah alu muri. Ta ta doktor nga thaklieh ta da muri thaklieh ta. Muri thaklieh. Alu muri thaklieh. Hai. Hai kin doktor. Te pynjah beit krat mat jan thaklieh ro. Ani. Cheers, ngo. Sat ruh ai. Cheers. Te nga khleh mo. Cheers. Rame mo. La jan jingthaklieh. Apa tan hanet? Yep. Jan alu muri pat. Tang 20. At nga don alu muri khishet, alu muri sampynhiar, alu muri khishet, sampynhiar, alu muri pangmat, baroh don lut, alu muri don lut, ba alu muri. Krishna bai. Buka sekali phi alu muri. Alu muri sukpo don. Pre alu muri sukpo don. Bai sukpo ai tang shiteng mo ïoh side effect. Cheers, mo. Te phi sa jem khuslai ra. Sukpo em? Hai, sukpo em. Bam ne alu muri di ba. Phi sa balance, te phi bam alu muri sukpo em. Te nga la ai dawai sukpo em kan balance. Te phi phi khana phar beit kumba start beit. Ta di ka biang pula. Te uni alu muri pat u rem ba. 100 ba, 100. Ba. 100 mo. Tu. 100. Okey dah. Ta. Ya, sekali. Doktor, phi don muri khiring. Oh, ka, namar ka lok ka shu khiring beit kwah muri em, muri khiring. Kwah muri ka lok phi hi em, packing. Oh, packing muri khiring. Khiring. Oh. Khiring don ka so amo. Ai sat amo. Ai sat ha. Oh, ka lok phi ka khiring ne, ka khiran ne, ka sa jam beit, cheers beit. Cheers beit. Jam trai doktor. Oh, la jam haba. Hati ruh nang jam ne. Ka lok phi. Kane beit phar haba phi khana khiring khi ei kan jam beit. Ini alu muri phar dam mo. 120. 120. Kan jem pat em ka lok. Kan jem beit, ne ïa nga kan jem beit. Ai tu muri to. Sa. Bam, bam, semut ye. Kamai si. Thank you. Boleh ma? Boleh ma, doktor. Ba, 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 ai muri 10. Ai muri 20. 20, 20, 20. Sngap, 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 madam. Tang 10 ka. Tang 10? Oh, tang 10 ka. Sa pynkhat noh pat, ka jong ka jong phra jaka. Phra jaka, haba phi don saw ngut phi hap ban tang 10. Bad pynbam sa phra tylli ma. Pynbam phra tylli? Oh, ba ngi phi ngi khuslai, khuslai sa i pisa dei, kumne, kumne pisa. Namar ngi ïeit ïa ngi shi dus. Ngi kwah ban ïaroi ka jingïeit jong ngi shi dus. Kane kam dei ka jingïeit. Ka dei ka jingkhapnap kane. Phi pha, pha shiteng ka pha la ra ban ra. Ato ano ni phan nga to wei. 20. Ïa ni u piat. Ish, ka jingkhapnap pha sia na jish. Ai phra jaka ma ba. Pynbam ruh phra tylli. Oh, phra tylli. Okay. Sa ko sa sa nga. Sekarang ada. Ka jingkhapnap ka long kumto kan, ka sia, ka sia bam ka tu net Indian. Kumto. Ngapa? Dah. Bang dei, shim da pat ba. Wei, ar, lai, saw, san, hynriew, hynñiew, phra. Sa kawei, sa kawei. Yang, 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 yang. Sa khap hi yang ke. Pisa, pisa, pisa ini. Pisa, pisa. Ai, pisa, ai. Pisa. Bye. Ba, pynkhia alu muri sa. Katno? Ai, 50. 50? Ha. Ai sat ne kumno ngut? Ai sat, ai sat. Ai sat. Ha. Biang. Ai sat, ai sat. Ne trai la biang trai mo. Tok khyndiat, tok, tok. Khyndiat? Don bok kane pynhiar salah, ïa bam sat palat. Tha la lut sabai jili. Tu la long ka rong, sali ai ha ïing ra bit na ha ïing. Tu. Ba, long kumno ma. Ini tem sat ini tu. Sat re. Na dur le iko pasat sat re. Le pelos le. Re, re ba phi ho. Kena vaksin. Ada ai first dose, second dose, third dose, baroh ada ai. Kena. Ada tak hand sanitizer? Ada perlu klik besar. Ada ai lot sanitizer. Are, kum. Ai kene. Katu na filter katu na warak ni. Khuid em. Oh, khuid pha phi. Ada pasal. Lada phi sung wa. Kena. Mana beit Lux, Lux beit ma sung. Lux. Biang, biang. Kena kena nomor yang. Ai, 10, 10. Ma warak um ma lalu. Ini seperti itu. Penting nggak lah kan, bro. Ini amarang dari. Ba, hei, warak um. Hei, hei, nai fitong ni. Ini na Aquaguard na filter. Aquaguard? Oh. Fitong. Na Aquaguard filter ba khuid ha. To, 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 to. Coba ma. Biar re. Hei, hei, ba, beli kumne. Bakla phi synriah ni ni rang la dep ai te. Synriah sanitizer rang la di sanitizer. Parwa ra phi ba phi. Khuid ba te hane, ha Alumuri ba khuid u tam ha Shillong di hangne. Biang em phan. Oh, biang em phan ruh. Phan la dep ai ba. Te, ba kot, ba kot. Peit ba ka kot ne. Ko ka dei ne la ïoh. Ei ba. Phi dep sum dei. Ba dep sum dei. Oh, dep sum. Ba khuid te ba. Wah, parwa, ba khuid. Ar jaka. Bam lang se wa couple tu. Bam se. Ah, ni jok ba he, theh te kat ni mo. Theh mynta te muri kam kai. Ta kai. Mo, free. Mynta sngi couple. Chale, chale, cha, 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 cha. Hei, nga beli phi dukan ne pyrkhat dang pyrkhat ngan beli phi dukan. Map sha ba ni. Nga ban sha plie da ka plie te mynta. Mynta ki briew mi wan shuh re klinik ka pharmacy. Nga ban sha plie da kane ka kam. Nga die Alumuri vaccine ne nga, mynta bra pito. Vaccine ïoh kumno ta? Alumuri vaccine ne. Ne bam dei don ar variety vaccine. Kumno? Vaccine ku Alumuri bad Alumuri shin. Ar tylli nga don. So, ta ka biang, ka biang ma, ta deng ma ka mask na. Ma, ma, ma. Ta kane ka lok nga, ka ong Alumuri, pynkhleh li, pynkhleh ba bang tam li, ni pyrthei ruh. Ba bang tam, hani pyrthei. Sat ko. Hoi, ta sat ha. Sat ko. Stai re ba bang tu tam kana. Squad man mo, lok hi. Okay. Ka briew ka lok hi le. Ki alai phi le jong ki sim. Ai. Ha. Dapat ada. Hei, hei. Lalot kane, Miss ya. Athan ta. Than? PM, shu don bok ka lok phi te ka shu wan tang ban mad. Ka dang wan ba pli, kwah ban mad tam ni le. Am pynïang ruh. Lo nga, kwah tang ban mad te. Da wan palen ban bam ne, alut te, baroh, alut lut. Ngan leh ïa nga, alut lut, baroh. Khein katno? Khein katno mynta, ba poi da ki hajar, phin sei da pisa ne, phin ai dulir. Ong wan. Na dulir na shim. Dulir? Shim ne. Ene. Nga la sign ïa? Oh, la sign tu la biang am. To. Ka dulir ka ïing mai jong nga. Ai, piat, piat. Piat, sim, sim, sim. Oh, shu don bok shu wan mad. Ka phi la bam lut te long kumno. Hani jong nga la ïoh dulir. So hey guys, lada phi best kane video sngewbha like, share and subscribe. Mano man bam ne Alumuri ba.